Kanigre ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia phiri merinong kanti walang. Kimat ki bakong san jang ka kubor mata ka stem. Rai ka sarkar bantai da ka jingking nar ka basipor hadwar uksud na marba orpat ka jingking ka barim. Menjur ka yunar bartawan ka Meghalaya ya buntli ki anraw ka bakantop ya ka Meghalaya Right to Public Services Bill arhajar arpo. Penduna ka sarkar India sanpong na kasispa ka baikit iki jur bat ki so da ka lingsun na kathan chatay lamingi. Ki kubor ki babniya. Usumbuat Menteri Ramba ka sarkar Meghalaya wa Preston Tensong ubadai khmiru ya katanat PWD roads minnin ka siula pentin ba ka sarkar kala shime ka rai bantai da ka jingking nar ka basipor Shillong bypass kum ka jing persyang ka basipor banyo yatbet ki kali ha katay ka surok. Ha ka jing jubab jong ba Preston Tensong ka jingkli jong ba George Lingdo na kasing Congress halor ka kubor wanjurip ka NHAI ya ka jing orpat jong ka jingkiyeng ka bahadwa ruksud ubatan song lo ong bala dep ya kren ba katanat roads and highways bat kumjuru bat ka NHAI ban pengin shipor da ka jingkiyeng nar ha kate ka jaka kayin dorbar thawan jong ka jala minnen ka singi kala menjur ya buntli ki anraw lani ki bill ki balawan ra da ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA ka bukan thugru ya ka Meghalaya Right to Public Services Bill arhajar arpo St. Saviour's University Shillong Bill arhajar arpo bat kibe yakini la menjur ka yin dorbar ha ka singi ka bakut jong ka dorbar senrai bat yakini ki anraw ka sarkar jala kan salai ra sha ulat bon a ya ka jing menjur khnang bakin kelaan Menteri Bapak Iki Kampen Roy ha kithan kaput ubak la kemen remboi minnin kasi la pentim basyan ketika tanah terikam ka sapalai pisana ka benta ka State Border Area Development Program SBADP kena menyotrei ki projek Kampen Roy ha kithan kaput jang ka jela haba jubab ya ka jingkli bala kali ubak Meryl Bonds EM jang ka sing Congress ubak la kemen remboi ong ba amshim la ban kashan pisa usnem arhajar khat khandai arhajar arpo na marabadang duna pelat kepisa. Uang bersarkar kan sajudit banyak ya shispa kadui keliki shnong ki badan hari boy district ki baya samput berka asam banyak open urlong ya ketika jingtmu. Ubala kemen laya thuru ba ki ki tanah terekam jang ke sarkar kilas dangi ki projek ki ba fer ban penroy ki shnong ki badan hajan upur usam berka asam. Usumbuat Menteri Ramba ka jela ba Preston Tensong minnin ka singi ula pentip ha ki indorbar thawan baya ka mat bantri penthamai ya ka barik point ha Shillong ka sarkar kadang bu shwa menta ha ka jingi perkhat ba jingi phliu jingmon haba jubab ya ka jingkeli bala bu akhmat ka yeng da ka MLA jong ka East Shillong ikong amprin lingdo ubatan song lo ong ba kadang don ka jingi kadang hapdeng ki tanah terikam ba pher ha shwa ban shim ya ka nu ka rai UMLA ka sen Congress na nong thamai wa Charles Pengro pula keli la ka sarkar ka kanthop ni em ka jingthmu ban tei ka shopping mall ha barik bar ka jubab no ba Preston Tensong ka long ho la kanthop lang ya ka shopping mall ha Meghalaya sa sawut ki beriu ki lakhlat minnin ka sina marjong ka khlam COVID-19 ka bala penkiu ka jinya beriu ha ni ka jela sha ka khandai pharangut arngut na ki bala khlat minnin ka singi ki na West Garo Hills District iwe na East Khasi Hills District but sa iwe pat na Ribhoi District haga joko por ki dandu sa shispa saw pusawut ki beriu ki badang shu athmayo khnyang jing pang corona minnin ka singi but san phriumut ki we pat kilayo ya ka jingkon Haga jingi kun persai ka klam COVID-19 ki nong tre ki ba khmat ki kin thop ki doktor ki nurse bat paro ki sekri ki bakrsan lang na ka banta ka kot ki khia da ka bashim khia ba kini ki long ki pta ki bru ki ba bu iladi haga jing ma ban pinbiang na ka banta ki baipan ka sarkar kala shimi ka rai ban ai ningkong ki dawai ya da na ka jingpang COVID-19 na ka banta jungki khana man pinti kina ba ki bru kim dei ban yo arse ni ka ju ka dawai ka sarkar kan penan kam da ki card adhar Haka juga puar ka sarkar kala pemiru ya ka app ka bakerpang ban penya ya jing ai dawa ya dana ka klam COVID-19 hakari India baro kawai. Kani ka khubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong. Laitali ki jing mlian bangi baro ngi de ban bot perking banyada bat ban lait na ka jing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut penjengai iwei na iwei pan habai dan lang hajo
Sait bahaya kikti bat beta bahaya ka khmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kejingpang COVID-19. Kini ke All India Radio Shillong ke bawah nama sepi ke kubur. Katna trikam juga Sarkar India ke bakhmi ki karkhana penmi marbam kala penduna hadu sanpau nak shispa ke baikit iki mar ki lingsun nak than chete lam mingi bat baro ki jila ki badan hatrai ulum Himalaya. Hapo jongka Atmanirbhar Bharat Abhiyan lapenmi ya ke Operation Green Scheme ha ka bala penduna sanpau nak shispa ya ke baikit jong saphui jat ki so bat ki jur nak than chete lam mingi ban penpoi shek jaka ki ba pher jongkri India. Ki जिला की बला शाकंथुप हाकत के स्कीम की लॉन्ग का अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, यूनियन टेरिटरी जोंगा जम्मू कश्मीर, बाटका लद्दाख. हा मणिपुर लपनस्मा या साउथ की एमएलए की बथमाय हा का यंदर बाथावान जोंगा मणिपुर मिननिन गसंगी. Ya ka jingbam smai la panyai du lampang jong ka yendor bar thawan ke Manipur uwai Kim Chand. Da ka jingung lu khat jungti ki saut ki MLA ki bathamai ka seng BJP ka lakala long ka seng ka badan bon tame ki de khot ha ka yeng ha ka ba ka dan ar phulai ngot ki MLA bot sa ka seng Congress ka bawan ba ar da khat nyong ngot ki MLA. Ka Sarkar Manipur bala lam khamat da ka seng BJP ka kudup lai pusaw ngot ki de khot ki bakershan ya ka Sarkar. Namar jongga kali puja ka baan rakhiya ka khat south rik nai wing ke district magistrate east Khasi Hills district kala ai hukum baan pelat ya ka curfew ha ka pormen miet ha ka miet jongga khat south rik nai wing ka curfew ha ka pormet kan sedang trekam biang nado ka khat san rik nai wing hado ka arpu art rik nai wing ar hajar arpo ha pedeng ka por khat oi bejem miet hado ka por san bejem step man la ka miet. Ka Deputy Commissioner Excise East Khasi Hills District kalapan ba ka khat south rik unai wing kum ka dry day ne ka jingkhang bandi kiat habaro ko ka district namar jongka Diwali. Menteri Ramba ka Assam Sarbanand Sonowal ula play ya ka benta ka ba arjong Assam Darshan Scheme ha Guwahati minnin gasngi ba ula airu ya ki shithi ban karshan pisas Shaki lais pa nyau teli ki yeng reum yam hapo jong ka ke scheme. Haba jingkran ha ka jingelang usonwaru lo ong ba ka jila Assam ka dei ka bareus pa bha ha ka jinget ban im khut min sim ba ka dei ka bha ka benta ka baladan pa nadu min barim. Namar kata uong ba ka long ka badan kam bantay penitenat ikijaka mani blay ni kinu ki jingtay ki be dei bat ka jinget nyam namar ba ka priang ya ka khubor jong ka dor ka dar ka bashisha jong ka Assam khamtam e shaki nong shangkai perthai. Usonawala benap shisho daga baong ba ki brio ki ba kenkor ya ka kolshor bat ki bariu blay ki yoru ya ka jing start jing shampang ka ba khamjanai ha ka perkhat perdan. Laban pengenal biang hangi ba hapo jong ka Assam Darshan Scheme la shimi ki lat ban kashan pisa ban penbiang ya ki jingan kam ha ki yingi reuniam bat ki jaka mani blay jing ki jat nyam ki ba pher ha keleng ke jela Assam. Deputy Commissioner ka West JND Hills District to ba garat LNS Dikes minnin ka siula play ka e-service nakabenda ka online registration jong ka cyber cafe ha jawai ha ka jingkren jong ba garat ula ong ba kat ba ni penengkam ban penitoy nga ka internet ka dei ka kamram jongi ban buat ru iki kendon an bala road dak ha ka IT Act bat ka jingpen itu iki cyber ka dei ka way ni kilat banyak kon persya iki jing sio ne jing sha syukor ha ki brio link ba ke internet. Ula kantu ya baro ki try cyber cafe ki badan ha ka district ban penithu ila di hashwa jongka live witrik unopra ar hajar arpo. Katu gani ko khubor kala kot bakalawan spin ka All India Radio Shillong. Sngam haba na penta se ka program ka banbon.